Ngakwa ban bu ke jingkeli. Tiwe ki CM kat nu teli ki bel kilasna. Apa pikiran perform. Ubat Tito Starwell Khan, Chief Executive Member ke Khasi Hills Autonomous District Council, Ulaong, bakat kum ke jingpin scam ya ke Khasi Hills Autonomous District Khasi Social Custom of Lineage Act kat kendai spak kendai punyo, ke jingshim jat hi, haki jat benreu khasi ke day na kami om day na ukpa. Ulaong baki kun jong ushin rang ubayo kurim bam day khasi, onom la ban ken khasi, nada kimle ya ke tang jat. Habaya day bakanika jingshim jat kemi. Lani ke jingshim jat kepa. Ngalak keren da ka pasyai. Bakum ka jat benreu khasi ngidei ka riti ka dustur bagi dei ban sim jat na ka kemi. Bat habang keren ya kani ngam dei bangamut bantau simet yanu. Bat ngam dei bang ong bangantau simet yanu nu breu. Uba sim jat kepa. Namar ka anyi ka ong mo kat kum gajing pen scam jungi ya ka Khasi Social Lineage Act 1997 ni pen scam ba ya kani ba ka jingsim jat hi jungi kum ki khasi kedeban long be na ka kami om de nuk pa ba wat ya gitu ki bayo lok khla jat ru la ka de yo senrang ne ya ka kentei ru ka ki khun jong senrang ubayo ya ka lok dakhar kimla ban sim ya ka jat jong kupa henrei la daki kwa ban le khasi ban im khasi la ai lat ya ki daka tang jat kata kala keren sya ya po ka lini sya Nakabapin pa pagkajingkran uba Arden mila basayamon u President ka Voice of the People Party but Emily kanong krem kalong kumbakin no shimet uba titos ulaong bagajing ong kajong u onam la ban shim jai kapa kalong salan sarya baro ong bagdaw tangi uba Arden marway ulaong magijingkran jong ba Arden halor kajing sedang udak tho ya kajai kasi da udak si kam day tangka kur khan henry don kiway ru kum ka kur chen kanvel bat kiway Nakabagkadaw bayala dehi uday uwe ubadan benta kumno ban benba lani amen yaga clan bill yakaba ulale hakapor jong uba HS Shila Bam Quiet Waruble uba titos ulaong bag executive committee baminta kala shimkia ban minjor yakabil hadin bapet benya daka committee bakerpang bala clear uba bendo lanong bawat yakarukam tho jat ki khasi haban benben ulaong bayakite kijingkeno kilong kren klung kna tang ban yo ikajing sngo sin a na upai ba ban pin bi yo upai ba hinday klem te pat baki kerto da kumway pan ti sakadaw nga sulengo bang ada sulengo bang ani i ya kajing keren jong uwe na ki nong yalam iba Arden ba ikawang i kumba ikentho yang asimet sngo kumba nga kata kajing ong jonga ban sim bamla ban sim jai kapa so kumba nga thau i renga kham don jingmut i ban thau bat ka balengo su kalong ba ngayu i ha kitu ki jingkran jong i ha ki meeting kalong ba i ong ba judan mo ha ka jai ban riu khasi mo ba don jai wasdang do si don ndai tang khain wasdang do si jai sen ru tho do si mo kidon ki jai khongwer tho konbel kum ta ter tin rei ban sukran kasuk rengi ngile da kakam nga de way ubadon benta hakumnu ban amen ya kanika clan bill ya kaba lale hakapor jong iba HS la but de kanika isi menta kabala shimkhia ban pas biang ya ka clan bill hadin bangila syong ngila IT hakawi ka komiti ka bakerpang ka bayalam dai ba bindo but hakani ka bill ngania thu epi bawat ya karukom tho jat khas jat jongi ki khasi la penbet balada dei ngau ba perkhat simen nganumbu itu ki kendon hapo kan ka clan bill ban ong ba mel ba tho CHYNE menta me de ban tho no KHIEN lani daits de ban tho no dakhar lani konvil de ban tho no khongwer ba kom ta ter pi re nga sedang naladi ban ngala ong ru house basi sin bagani ka an kala long yo e ka asen jong gobernur manga baning kong ban kala ndai ban su ong ban su kan tho simet kum tu pat kalong ka e ka ba kalong keren khlung hanga nga sim bagini gijing keren gilong tang ban yo ya ka emotion jong pat ba tang ban yo ban
penbiak yo pai ba andre im su thu bat baka kerto da kumwe mangi ngi de ki brio ki bolong jai abangi tre ka kam ngi tre da ka jingkit khle mde bangi ale politik sang ni abang ale kan no kam hang ni ki isu ki bangi le mentala jandap sausnem ngi le na ka banta bangi kwa ban tre ngi kwa ban pen i ngi kwa ban dispose kai ka bangi le ni habang along CEM hang ni bat ka isi ka chunga ni syong tang sausnem arsnem ka por ke bet lai teli ki bil ngilayo asen na kwa ban bu ka jingkeli tiwe ki CEM ka kat nu teli ki bil kila sna apa pikiran perform ndai ban syukran nang aktien ngile ka kam ka lan bil ka bom judan manu bala ban sna de tangan ni ka isi ka bangi yo ya ka jing menjor jong gubernur borok sekata pi ongum no oh nginle district council bani ada ka khandau ka siap dan yun ne ka andan jukran ne kata judan bakran ne kata ni de tangan ni ka isi ka borai ka takadau nga susi bakum ki paranong yalam kum ki nong mi khaman mangimdei banda kentho simet enu ni habangi tre ne kam mdei bangi kentho enu mo ngedon hang ni lai parti sau parti ngedon ngetre yang ni po isi ngim perkhat na kabanta ka politics ngim perkhat na mata ka balajan election ko bakentho kiwei gan gi balej man gi jaka ban ha bari halap election ngi TM ngim pat lej halap election ngi dang kwa ban tre shoy ka kam ka election kan sawan we don't worry about election kai ka bangi ngi khuslai manta ka long ha ka jinglong ka jungi kum ki nong mi khaman la ka long shipho snem san snem khat san snem ka jingkeli ka long ayu phila le upaj ba keli ya fi ayu phila keren upaj ba keli ya fi ayu phila le keren ka masuk te masuk keren apa mot pis te mo bro enang te bane keren mereka jingkeli ka long ayu phila le Hakawai pat ka bintau loong ba ka don ka jingkul marching mod haka sarkar jilla haka baya day ba ka jing ai sirnot schedule tribe namar ka day kamtam bat ka ai jat kpa uloong ru ba haka joka por ru ka kintai ka si ka bayo kurim bar jilla kanum la banyo beg ya ka sirnot schedule tribe na ka bintaki kun claim yo ya ka khasi tribe kadon kan ka confusion na kaliang jong ka state government haka bede ban issue yakini ki schedule tribe ki pi namar ba kani kaya dei ba kham tam bat kani ki ba ai jai kapa te nakaliang jong ka social welfare kala tho ko wi ka city changi ha ka ba ya dei bat kani ka jingsim jai kapa te nakaliang jong i ngila ai kani ka jubab ka balong shai ba ka kat kum ka khasi custom lineage a kamut ba kinu ki ba shim jai nokpa bat kumju ru kinu ki bayo lok khlajai kham tam yo u shinrang ubayo ya ka kentei khar ki khun kim la ban yo shidurta lada kim le ya ka tangjai bat hakajo ka poru ka kentei khasi ka bayo yo khlajai kanum dei ban la ban yo direct ya ka schedule tribe ya ki khun klem yo ya ka khasi tribe nani kata ka long ka we ka clear ka bangila ai ka ni ka city halor ka jing dei bat ka jing issue ya ka schedule tribe skit bat ka ju ka por nga kwa ban pen kan mau yang sin ba nakaliang ka isi ngila rai ba ngin kendu ya government ba bedei bat ka issue ban issue schedule tribe kamut kidi ban ai ti biang ha ka district council ha bedei ba